Office Mawphor ha ka sngi Saitjaiñ ka la pynlong ïa ka jingkhalai nohsip na ka bynta ban jied ïa ki nongjop ha ka jingïakop kyntip Euro 2024. Ha kane ka sngi la don lang ruh u Rangbah Shnong Mawkhar, Bah Arwan Tariang, Bah Samborlang K Marwein, Managing Director Mawphor, bad Bah Deimaïalang Siangshai, Editor Mawphor, ki nongtrei u Mawphor bad ki katto katne ngut ki nongïashim bynta kiba la poi khnang sha kane ka jingkhalai nohsip. Ïa ka khusnam ba nyngkong kaba long 30,000 tyngka la ïoh da i Bah Wiwanshan Wahlang na Lawsohtun Block 3, ïa ka khusnam kaba ar kaba long 20,000 tyngka la ïoh da i Samla MacDonald Lyngdoh na Lum Mawbah, katba ïa ka khusnam ba lai kaba dei da ka mobile Oppo A18 la ïoh da i Bah Wanbok L Lyngkhoi na Langtor PO Mairang. Ïa kine ki khusnam la noh synñiang da ka Star Cement bad da i Bah Manroi Bha Kharpuri, Assistant General Secretary, Election NPP Meghalaya. La kyntu ïa ki nongjop ba kin wan shim ïa kine ki khusnam hapoh ka shi taïew naduh ba pynmih ïa kane ka khubor. Ki nongjop ki dei ban wanrah lang ïa ki identity card kum ki EPIC, Aadhaar card lane ki ID jong ki skul ne college ban pynshisha. Kane ka dei ka jop ha kaba lai. I nongjop i dei i Wanbok L Kynshi na Langtor, Mariong. Oi, Mairang. Oppo A18 mobile. Oppo A18 mobile. Pynrah sa ba, sa ba. Ba jop ïa ka prize ba ar dei MacDonald Lyngdoh, Lum Mawbah. Lum Mawbah. Di ba phi? Ade. Ade. Okay. Ba jop ïa ka prize nyngkong dei u Mewanshan Wahlang, dei na Lawsohtun. Dei 30,000 ka prize. Kaba ar 20,000 bad ba lai dei ka Oppo A18 mobile. Ïa kane. Lada mynta kine ki prize ba nyngkong bad ba lai ngi pynbna na ka khubor nang ba kiba jop kin ïoh ban wan shim pat na office. Khublei shibun ïa ka jingïalam ryngkat ka jong phi bad ngi. Khamtam ïa i Rangbah Shnong i ban lait por naduh mynne. Ïa ka ryngkat ka jong phi. Khamtam ïa ka program kane ka lai ni sut ni ka por. Khublei shibun.